Kani katayo ka baladep kalong katayo ka ba yang ibarok kinong shnong jong ka jila Meghalaya ka bangis ngo si bas ngo kya mensim hadu kata na ka jingjia ka ba sha siat yap iwei nong shnong jongi iba Chesterfield. Thank you. Ngatharay yaki bahayeng bahasem lele kalong ka eka ba pen kathang mensim bat ka bomla apadiang namar ba compare lada idei ita ibadei I HNLC balawan pendem wat compare lada ngi hab jingmut ngi hab jingmut ber kita ki aka hendrei ka jing shimno jong ka jing embryo kumne kade ka bangila banong kalong ka kam riu klau ka kam le no bat bale da kane da ki bor ki badei ban pet baki bat ya ka an baki pet bakan don ka shong suk shong san kalong ka ka bapen sngo bitar bat ka penlong yangi ban bu bon ki jingkeli bat mangi kum kinong shong snong ngi dei ban yai keli kita ki jingkeli wat lada ki long ki jingkeli ki ba long ki ba jenjar ki ba pan khia jingmut yangi hande kali ka kamram jangi namar kani kamde ka sin ka baning kong ka ba jia kum kini ki jing shimno jong ki jing embryo bat kum kini ki jing jiang ikan mau haki ar hajar mosha ki than mau prem la bun ki khna ki basa shimno ki jing im jong ki naka jing kno ba ki dei kita ki ba don benta ki ba dei khot jong ki seng ba per ni kan mau ba kla judon ki shooting ro kum ha William Nagar hau ar hajar san ba do no ki jing im ki tu ki khna pule hamuk hep hendrei bun sin ngi kinong shong shnong ha ka to ka por ngi klut ngi dom ngi kli ngi le ki iki ngi pen pau ka jing persha ngi protest hendrei kim ju poi she ka sarkar ka pen bana inquiry ngim ju ti ki inquiry report bar ka shukut no kum tu bat de na kan ga dawru baka jing shong suk jong shngan jongi kamlong ka bayai ne namar peace if it has to be a long lasting peace, it has to be a just peace.